Ka Meghalaya kalayo ya ka record na ka way na ki sor jong ka kansar hapo kari India. Director jong ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute ulaong ba ka Meghalaya kadai ka way na ki state hapo ka Northeast badon ya ki babun bayo ya ka kansar bad ulaong ru ba kadai ka sor jong ka kansar hapo kari India. Kidon kumba 70% ki kena kiba pendon kam bat kibadi ya uduma hapo kari Meghalaya. Ka esophageal kansar kadai ka way na kijaj kansar kiba bon kibriu ka hapo ke Meghalaya ki yo ya kane kijaj kansar. Hapo Meghalaya kidon kumba nyabuwe point arlak ngut kibriu kiba yo na kane ka jingpang esophageal kansar bat laong ru ba ki doktor kidai bandon ya ka jingyalang ban penlak ya ki kena lani ki barang ba na kane ka jingpang kansar.